Kumno ki briew kiba bun ki mutdur ïa ka jingwan phai biang jong U Jisu? Kiba bun ki mutdur ïa ka jinglong kaba jem nud, ka jingwan ha ki lyoh kiba jem, kiba pynshai ïa ka jingsuk. Hynrei ka Baibl ka pyni ïa ka jinglong kaba khraw, ka dur kaba pher, ka jingsngew shyrkhei kaba khlaiñ, ka jingpynshlur bad wat kaba pyntieng. Jingpynpaw 19:11 haduh 21. Bad nga la ïohi ïa ka bneng ba la plie, bad ha khmih ka kulai ba lieh, bad ïa uta uba shong halor jong ka la khot Uba Ïaineh bad Uba Shisha, bad ha ka hok u bishar bad u ïaleh thma. Te ki khmat jong u ki kum ka thylliej ka ding, bad halor ka khlieh jong u don ki pansngiat shibun. U don ruh ka kyrteng ba la thoh, ïa kaba uno uno ruh um ithuh, hynrei tang ma u hi. Bad la pynkup ïa u da ka jaiñkup ïa kaba la wieh ha ka snam, bad la khot ïa ka kyrteng jong u, U Ktien jong U Blei. Bad kita ki paid ïapom kiba ha bneng ki la ïabud ïa u halor ki kulai ba lieh, kiba la kup da ka jaiñ linen bani kaba lieh bad bakhuid. Bad na ka shyntur jong u ka mih noh ka waitlam ba nep, bad da kata un da shoh ïa ki kynja bynriew. Te un synshar ïa ki da u dieng synshar nar, bad u ïuh roit ïa ka jingtylliat umsoh ka jingshla ka jong ka jingbitar U Blei uba don bor baroh. Bad u don halor ka jaiñkup bad halor ka lbong jong u ka kyrteng ba la thoh, U Syiem ki syiem bad U Trai ki trai. Bad nga la ïohi ïa uwei u angel uba ïeng ha ka sngi, bad u la pyrta da ka ktien bajam. U da ong ha kita ki sim baroh kiba her hapdeng ka suiñ, To ale, bad to phin ïalang sha ka jingïakhawai miet kaba khraw jong U Blei, khnang ba phin ïoh bam ïa ka doh ki syiem, bad ïa ka doh ki rangbah 1000, bad ïa ka doh kiba khlaiñ, bad ïa ka doh ki kulai, bad ïa ka jong kita kiba shong halor jong ki, bad ïa ka doh ki bynriew baroh, kiba laitluid ruh bad ki mraw, kiba rit ruh bad kiba khraw. Bad nga la ïohi ïa uta u mrad khlaw, bad ïa kita ki syiem jong ka khyndew, bad ïa kita ki paid ïapom jong ki, kiba la ïaseng lang ban ïaleh thma ïa uta uba shong halor kata ka kulai, bad ïa uta u paid ïapom jong u. Te la kem ïa uta u mrad khlaw, bad lem bad u ruh ïa uta u nongïathuhlypa ba lamler, uba la leh ïa kita ki dak khyllah ha khmat jong u, da kiba u la shukor ïa kita kiba la pdiang ïa kata ka dak uta u mrad khlaw, bad ïa kita kiba la ïamane dem ïa kata ka dur jong u. Ïa kine baroh ar la bret im keiñ sha kata ka pung ka ding ïa kaba thang da u kyndok. Bad ïa kita kiba la sah la pynïap noh da kata ka waitlam jong uta uba shong halor kata ka kulai, kata ka waitlam keiñ kaba mih noh na ka shyntur jong u. Te ïa kita ki sim baroh la pynkdang da ka doh jong ki.